Ka wei ka durki ka bala sapriang stet ba ki social media ka dei halor ka wei ki jingjia ba ki doctor bat ki nos ki dangi raban pun khoj ya ka jaka man sau jong ka wei ka khulung ka bala wanra da ki kmi ki pa ha civil hospital mokrwat ha ka ba ka ni kala sapriang stet bat habala wat jing tip na ka te ka jaka ajing sumar na ka leng ka medical superintendent ka Dr. M Langdo kala pensyai ba kani ka khana nongpang lawan ra da kikmi kikpa ha ka arterik ubnai bakhat ar hajar ar pusau ba na keleng ki doktor kel ai ka jing sumar ka babatam ban wengno ik tu kiksan ki badon ha ka tu ka dakmong na ka dur khmat jong kani ka khlung bat kani ki jingmong kala jia la kumba ar banai ei hanrei ki bahayeng kani ka khlung ki dang wan ra bat ai jing sumar ha ka arterik no pra ar hajar ar pusau kalai turu ba ya kani ka khlung lapha Bangkit no sa Shillong Hospital bakan yo gijing sumar ka bakamba. Balor gijing sapriang jong ka video ka bakiring hakapor bapen khoj na kaleng jong ka ni ka doktor kala itu ba kilale ikani ban bu record ha ka jaka sumar Henry da gijing ya pha na wei unong trei sya ka wei pat kani ka video kala laj pat ba bat kala sapriang ha ki social media. Kani halor ketu ka jingja jong kada ka jing pensakriang mo ka jing link jong ketu ka video jong itu I kana iba hakapor ba sya sumar ti nga pentip ba haktu video long ba long kamdon ka jing itu batikna ba ka ja hai kani ka jingja ti nga pentip ba mo kani ka de ka jingja nani ka jing sumar ka ba hapo ha hospital ka jongi hangi hapo mo probat civil hospital ti ini kena I lawan ra daki bahayeng ki jong I haka arterik men step kumtu kendai beji hapo emergency jongi bad ba la sumar la pej ya I dai doktor badan duty ti hapor ba I pej ya ini kena iyo I kata ka jing shitong ka jong I jong kata ka jing mong haka durkhmat ka jong I ti ila batno ya ini I kena red banong ban sumar da ka bangi pentia admit hapo hospital ka jongi ti umni hi la don ka jing penri ano ya I na ka kamera emergency bat la pen run ya I hapo ka ward ka jongi ka ba ki thia ki khlong ki khanna ti ya I la sedang ya kani ka jing sumar da ka ba la ai ki jing ki dawai mo ki dawai ban yarap nam ta ka jong I baru jing sumar ba ki stop ki spine ka bangi ong ka ngile ka dressing na ta ka tu ka jing mong ti ka jing bang ka jong I hi ka dei kata ba ka idon ka jing mong ka barim ha ka dur khmat ka jong I ha ka we na ka liang ka ba sya ka mon bat ba kani ka jing mong kala long ka ba rim ka ba kumba lai benai shuwa ba kala don ka jing mong bat ba ka klem jam dia kata ka jing klem jam ka jong ka la don ka jing wat jing sumar shani shapai bat kam kala don puman ka jing shitam ba kala long infected ha gani ka jing mong ti bat kala puru syakya dekot met ka ba de hajan jong kata ka jing mong te de halor kata hi kata ka jing pang ka ba I doktor jong iru I tho ya kata da ka ba syai ha ka case sheet ka jong I ba ka de kat jing pang ka ba nang kumta bat la admit ya I te la ai ki dawai inject ru ban long ban treat ya kata ka infection ti I doktor ba de on duty ti I la ai ru ba de ban consult na specialist jong I kenang ba in yo ban rai halor ka jing sumar ka pura ya kan ka jing mong ka jong I ka bala pur jing pang infection ti special kmi ya ka case batru I la rai ba kani kan long ka jing shitom ka bangila ban sumar mangi hamnia po hospital ti ila sumar da ka ba I la weng ya ki knyang ki ba la don halor ka ta ka dak jing mong namar ba shisin ba kala don ka jing pang ka jing mong ba la don infection ba ka pur ti ka shitlong kum ta ba la da dei ba la mat slem ti kala don ru ka kanja jing put jong ka do ti kani hi kan ka dei ka e ka balaja ba mars le ya kata ka jing sumar ba ile ya kata ka mu ka jing
wen kat ka ba ila na lor rei itu ba ka bamlong ka ban sumar hamni na mar ba ka de ha ka dur khmat tikala bandon ka jik taru ya ka ba kham shapo ka bangin la ban pentikna hamni po hospital jongi te la refer no yo i mar kum tahi ha ka no phai sni jong ka sni ka ba buat ka man ha ka lai tarik di kata kade ke king ka jingja halor kani ka jing sumar ya ini kena ibawan hospital ka jongi di katkum ka jing tip ka jonga London pat kani ka jing ben sapriang ya katu ka video bala ring ha ka por ba sumar lani ba le dressing ya ini kena ban bala wen ngo ya gitu ki kesan ki ba don ha kasni do ka ba long man put na jong ti kum ba ka long ha ka do ka do berat ni dok priu ni dah kadon kajing put di kadon hi kajing don kesan ban ban nama baka dia dok mat bala itu bakala long ka bakam jeli bakala kam slim de la refer no ya i ti yakan tu ka video ngalatok kit bah na ki staff but na i doktor ru iba sumar baru arngot ki doktor ki ba sumar i itu iba admit ba di doktor iba sumar ru ha ka por ka ba layo ring ya kani ka video tingan atok kit bah halor kani bat lap ru hi ba kani ka jing ring ya kani ka video kadai na ka tin ka jungi hi ka jing thmu jong ka jing ring ya kani ka video kadai ar bentah ka wei kadai ba ong ban bu record na ka bentah kani ka jing sumari ini kena marka ba tadi ban pendon kam ya ka ji hikai ti kadai hi ha ka jing rai ka jing i doktor iba sumar ban ong bangin chim ya kani ka video ti kadai hi na ka tin ka jong hi ba ka don kani ka jing ring ya ka tu ka video ti ka jing ni pade jong kani ka jing pin sapriang ya ka tu ka video keleng bang ngaru ayo jeng tip ba umde tang ham ni po chinong jongi handai ka de social long ru hi ba chabo chabar jong ka state ru don hi ki ba hi ya thu ba um ba ki yo ya kan video ha ka perthai juk menta te kalam kum ta hi te ka de hi na ka jing rai lani ka jing bom perkhat ka jong ka team hi ba ki share ya ka video pa de para colleagues di kam don kata ka jing mo ka jing long ban long mindful ya ka privacy lani ya ka hok ka jong ki patience ke kawan hi ka jing sumar ni ru ni snau thu ban ba ka don hi ka hok ka jong ki na ka banta ban long ka kan don ya ka hok jong ka privacy but dignity ka jong ki ti ha kata ka jing ya share pat para maki kadai ka bagi share para colleagues hi te ban ong na ekalik te ngamla ban bu dia lalu kata baka kasapriang pan na te kan dei hinang tahi don hi ki brio mana bahar ki ba ki ba chon ya ka video ti ka tu ka video hapo naka team hi ki be na ki badon lang hang tu ki ringi kan ka video tamba hadin ba la ringi kan video pat kadai kata ka jingya ya share para colleagues hi hi shabar dari para colleagues ki share doktor te nang tahi pat te ni sila pan isu ong be hi bakan de hi na iwe na kita mo ki bapen na ka sa shi ki perlok la ni ki para colleagues ti ka sa pur nang ta ti halor kani ngaru kum bagi de kinong tre ki jonga ka ba kami ya kani ka jing duna ka jing bakla ba kani kalong shisha ka jing thut na ka banta ki mu ka kalong yin pat na kamta ka jongi hiru ba ni la kum mu la kum pen kenya kata ka right jong ki patients halor kata ka ba ban pan yada ya ka privacy ke jokki te halor kani hi ngaru nga hinkhia bat ba na la address ki staff bat ru pangin ha ban bu ba de ki kandon na ka banta ki staff baro hi ba kan dei ba kan long hi da ka rule ka ba berkhin na kam ta ka jongi hi ba kan don ka jing te lakam halor mu ban bet ban khmi ba kan don ka jing ja ban ong ba bangin that mo ya ka privacy ka jong ki ke te kam dei tang ka kum kani ka jingja rei la da dei sa ki we ru kin bun ja hi ke ba benta kala ban sawan mo ya ka bakham long sensitive te kani ru ka long very sensitive ti mangi kum ki medical professional pa de don ka por ka ba kim ngim das no thu ba ka long sensitive hadu kan no naman ka yangi ti ha ka kam ko jong yu i man ka sni ni trai man ka sni rei ka kata ka jing mut la ni ka jing long rang
ba ti ban ong long mature ban sung thu ba kala ban poi ho put ayu ban wan ra ba de da ki we ki jing mut ti nga sung thu ba ka don ka jing duna halor ka ni ban ngin sakmi ba kan long shu kum ka ni ka jing ja ti ka ni ka de thang ka jing pen shai halor ka ni ka jing pen sapriang ya tu ka video ban nga na kaliang jang ko hospital ru mo nga snow thu ba kala de hi ka jing duna na kaliang ka jungi ti halor ka ni ba kham tam na ka long yin ka ba itu i khana i hybrid i wan mo nga pan map na ka benda na ki staff ka junga ba kala don ka ni ka jing duna halor ka ni ka ba kala poi ka jing pin sapriang ya ka ni ka video te tang kum ta hi ngamdan ni issue ba te halor ka khubor ka bang kwa ban ai ba cheki ba ba halor ka ni ka jing ja jong tu jing hitom jong tu khna kalong kani ba kani ka jing hitom jong ni khna hi ka de ka jing mong ka bala kham slem ba ba iklem yo ya ka jing sumar ka ba biang ban pendekut no lani ban arrest no ya kata ka infection ka ba laman halor ka tu ka jakara ka bala pedun te kani hi ka de ka ba ngi jiyo i man na ka por ba la ka don ka jing pen slem ka jing sumar jong ka jing pang ti kham tam kum ya ka jing mong ya ka jing man sao ti kan don be hi na ma ba kala don ka jing pra ka met ka ba na shu ban ya da ka met ya la di hi ka bo shu ban ya la don kam ya ka ban sumar ka ban ya rap pa ya ka met ba kan pen khia ti ka jing pen khia le ka ba bon hi ka wan be hi na ka met jong hi re la da kam la ti kan ba ka de ban don ka jing ya rap ti kan ni ka kis ka bala ja do ka ni ru ka de hi na ka ba kham slem ba klem yo ma jing sumar ka ba biang ti ka de hi kan ba kan tu ya baro mu la da ka don ka nu ka jing sumar bala don ka jing bang la ni ka don ka jing sao ni ka don ka jing duna mu ka kot met kam ka ban wan ban wat jing ya rap kham kloi ti ki ni ki jing bang le ki ba kham he ki ba kham jur kam ka ta bun sin hi ka jing sumar ka jong ki ka de hi tang ka por ba lap kham kloi ti kum ya kan ni ka jing mong ru mu ka ba la don ni ka infection la de ba lap kham kloi ta ka ba ta kam jing da poi du kan ni ba kan duna ka jing hitom na kan tai tu ba don kum ka ni ka jing bang ti halor ka ni ka case ba ho ka la don ka jing ong ba ka don ka jing sumar ka ba wan jing sumar shani shatai da ka jing sumar kam ada ka de nam dulu lada kami harap nani kanang pur kamu kata lada ban don kan ban buat inti ban kiu kam shaning te kum mangiru aga tu kasri ya bangi sumari ini kelum nilap akade kajing sumar ka bangi yamla aga benda ka jangi tini refer no e kani ka case ti ba ki ni oman lek no shiki jaka ki bakam haning ni om refer to higher center ila lek shi shulom ru ti nama bangi suthu ba ni kam shingan ban sumarani te kum juru ha ini yang kisah nada kidon ki doktor hajan ki bawa don lapo nong has tahu lani ki jaka sumar hajan tanggal cis itu bakam jaka bakam jam lani bakam koi kadon kajing kam jur lani kane kajing shipang jing shitom dede ban lek ban wan jing sumar pat na kam shaneng ke di la leni lek kum ni kam kata kam shangan na kam ta ka jom ike ti tang kom tahi